U Amos u kit ïa ka jingkhia jong ka divine message. Ka khubor ka jong U Blei, ka khubor kaba la sleh, ka khubor kaba kyntang. Nga kylli ïa phi ha kane ka nohphai jong kane ka sngi, what is your message? Kaei ka khubor kaba don ha ka dohnud ka jong phi? U Amos u rah ïa ka khubor jong ka jingïathuhlypa, ka jingmaham ka jong u na ka bynta u paidlang Israel bad ka hima Judah bad ki ri kiba marjan. Hynrei ka jingkylli ha kane ka por, ngi kum ki samla ngi kit aïu ha ka jingim ka jong ngi? Bun na pdeng jong phi kiba mih na ki district kiba pher kiba pher, nga la ïoh ban duwai da ki spah ngut ki khun samla ba nga lap ïa kane kawei ha ka jingim ka jong ki, ha ka jaka ba kin kit ïa ka message, ïa ka khubor ka jong U Blei. Hynrei ki kit ïa ka jingkhia jong ka pop, ki kit ïa ki jingkwah brai kiba har rukom, ki kit ïa ka jingkhia jong ka jingim ka jong ki. Bun na pdeng jong ki ha kane ka por, ko ki samla ba ïeit ha U Trai Jisu, ïa kita ki jingkit kiba phi kit ha ka jingim ka jong phi, kiba la pynkhia ïa phi, kiba la kjat ïa ka jingim ka jong phi, wan ha kane ka duwan ka jong U Trai, bret ïa ki ha ki kjat ki jong U Jisu. Ba phi wan ha ka duwan ka jong U Trai. Wan ban ïakynduh bad U Blei kum u nongpynïaid. Phin lait na ka jingbishar ka jong U Blei lada phin wan lyngba U Jisu Khrist ban mad ïa ka jingpynim, ïa ka jingpyllait, ka jingpynksan, ka jingpynkhuid, ka jingpynkupoi. Haleluya. Haleluya. Ki dang don shibun kine ki mynsiem.